Kanyo trap youth council haka arhu pratrik nailor kelahiar banjurep ya ka umyo nanduk ki benta jong ka shnong lai lingkon batlap ba ka jaka balakot ka jingkieng borming ka papin yasno ya ka lai lingkot bat miliem kladon ka jaka bret nyut ka bla shna ba de ki lentang snap kum ka bala thmu khrang ban bret nyut bat ki plastik bat ki jabo harukom kani ka jaka bret nyut ka dan hajan ka jingkieng batang hap hapo put usam ka dong yo shulong lai lingkon Kidkot ke HYC kila penpau pakani ke jing bret nyut hakani ke jaka ka dei ka badon jing thmu lupa bat lesik hakano kono kopor kinsa pentuit pat shawa kabla banwan ra jing jaklia ya ka dam mauplang kumjo ki dowa hakatei ka wa myo ka HYC kila pelong ru ya ka jing jurep ya ki wa ki benta ka thain meliam hakabala yu i badon ka tukane ki yeng harut surok ki pentuit ki pankana ba kumjo ki jaklia bet shakiwa Halor kani ka benta ka HYC kalapa ka dorkhas yo Deputy Commissioner ka East Khasils patna kaliang jong Deputy Commissioner ulakular hakmat kino ilam kaseng banchim kya halor kani kani ka jing kini ki brio ki ba le ya kani ki basna ya kani ka jaga thenyut mut ben kelas sa ka woi bat ka marten kani ka than ki jongi te ida premjur ya kini ki nong le ya ki nong sna ya kani ka jaga namar kumbangi ida ki jong khmat ko woi galong ba Kelasna dah kani ka jaka ban pelaj ba lesi ba kajing thmu ko jongki golong ba ondal adap kani ka nyut kin pelaj be kani ka wa bat ka ba ilong ka ba ikta adu ata bat ka ba penis segment bat ka ban kta ya ka yap ka im jong upai ba selensa jong kathan jong kani ka ba hap apo ka lai lingkot bat kani ka mau plang ber ka sharum ba lingba kani ka kajingon bret ini nyut lesi kindan kidawai kiba lalong kiba expired lesi lingba ka jingwan uslap kani kini kita wai kin longbi bakin tu kani kawa je ngi pramjur bat ngi maham ro nang ni khamat ba naka liang kaseng ba lanang ilap ya kinu gibrio kiba wan kiban penjaklia lani kibon wan ban le ya kinu ki kam jabo sakani ka than in ai ka jipitong bating e ba habai de bakane ka benta yin sa shimkya bat yin sa le kendu Syakibor kiba jongkaan ru bat ngisa